ka KGP sinat sapngi kalapan long ya ka awareness program hasilong zone halor ka phang pedeng ban penyar ya ka jingeno senyang jong ka sinot ha ka emlang salang ha ka ne ka sngi ka khandai terik unailar arhajar arpusan ha balang Presbyterian Mauprem ha ka jingalam jangi Reverend RS Maulong ibalong i chairman jong ka Social and Economic Life Development Department. Layo ya ka jing pulis dang badwai na i Reverend DLCM le bad ka jing kran pediang na ka balang. Ha ka ne ka program ladan artli ki session ha ka session ka baningkong layo banyakran halor ka phang ka jing hikai ka ktian ublai ya ka san hima sima la ne ka politics but a resource person ha ka ne ka session ilong its membersan Dr. DRL Nonglat. Ha ka session ka baar layo banyakran halor ka phang ka benta ka balang ha ka kam san hima sima la ne ka politics but a resource person ha ka ne ka session ilong i Reverend VTS Langstie. Kadang ka kubar ka ba donbor hadu kata-kata. Ka kentu yang iban le iki kamba bah. Habale ikini ki kamba bah kala bandan ka jingyasno bat ka politics. Social service lan social action ngila banong. Kadan ka jingyasno bat ka politics. Habale bhai ki bri ki basitom kum u yau batngan kambiang tang bansu ai bam yo. Ngidai ban ai kam yo. Kum juro kalong yiki bapang ngidai ban seng yiki hospital nakabentai jongki. Kini kilong ki kamba bhai ki bangidai ban le. But kini ki sno but ka politics. Ladadai ban penyok kam kata kadai ka politics. Habaseng ki hospital, ki school, but wat ki ying reconstruct kumbaga department ka le. Imla ban care ya ka politics. Kaba penpoi si ki hospital, kaba ring boarding electric, kaba kit nongpang da ki kali kini baro ki sno bat ka politics. Shusho, lada ki kamluti ki jur, kumbalong hakalenti na Jerusalem se Jericho, nidan kami ki an ki ba kamklan. Bat kataru kadai ka politics. Kini baro kidai ki kam ki biadai bat kasan himasima haka jingmat bayar jongka. Nga kuburi ka jingong u John Stott hapo ong. It is always good to feed the hunger. It is better, if possible, to eradicate the causes of hunger. So if we truly love our neighbors and want to serve them, our service may oblige us to take or solicit political action on their behalf. Kumta ka balang, ka ba ujisu ulapa ban syakri yiki parabreo kamla ban kiar ya ka politics. Namar kadon ka jingkit kliro yiki kam ki besno hapdeng ka imlang salang bat ka politics. Nganged kani kadai ban long ka jing sngut ho jongi ke ka sanhima. Kadai kapang bangidai banyatai bat kidan sibon kinongrem na kiliang bat kipang ba pero handrai kumni ngala po ya to banta in wan syaka baar karukam sunsyar khadar ka political system hari India ki khasi jongi nadu hundain thai ki don ni ki hima ha ka ba kis em lani kilengdo yikis em lani kilengdo la jet bat thung da ki bakrao bat ka dorbar kat bai ki bakrao ki la banlong ki menteri ki lengdo ki basan la jet da ki kur lani ki raj bakin mikmat syaka dorbar kumta ka jing sunsyar ki haki hima khasi hindai kalong hakarukam sunsyar pajba ya ka sunsyar pajba agni ka juk ka mentala nyau kum karukam sunsyar ka bahatam watla omla ban kam bakalong ka biang na dong syadong mla ban kampat bakalong ka biang na dong syadong ka sunsyar pajba ka badan haki hima khasi hindai ka kedau baka jaj menriu khasi kalong ka jaj menriu ka balasai watla kamdan ya ka tho katar ane nadu baki English kila job ya kari khasi hadu menta ki hima khasi kim dan syo ya ka bor la do
lani sovereignty ngila ha banyasno merkeri India ke babod ya karkam sensiar palpa ban sutu ya san hima bar ka sensiar khadar jongri India dan kam ban phailiak sigi nongrem ne principles da ki bala penlong ya keri India keri India ka dan ya karkam sensiar palpa bala khat parliamentary democratic system hakaba ya ka constitution jongkala pentrai kam nadu ka 8 January khat khandai spa san phau ka preamble jong ka constitution ka kadau bala panlong ye kari India halor kini ki nongrem sovereign socialist secular democratic republic kini kidai ki nongrem jong ka sinsyar khadar hari India katkum ka constitution u president udai u constitutional head jong kari lane jong ka state u prime minister pat udai u executive head jong ka sarkar lane jong ka government but ya ka sarkar la panya da ka council of ministers ha ka jinglam u prime minister kawai pat kamat ka badai ban kedau ka long ba ka constitution ka lawanra ya ka federal structure kata baya ka jing sensia le ya bantah pedeng ka sarkar pedeng bat ki sarkar jela ka sarkar pedeng bat ki sarkar jela ki don laki bor ban thau an na ka banta ki mat trekam lane ki subjects ha ki lai banta kan thop ya ka union list ka badai ben ban thau an bat pentrekam da ka sarkar pedeng nang ta ka state list ka badai ka banta jang sarkar jela bat ka concurrent list ka badai ban ya kit lang pedeng ka sarkar pedeng bat ki sarkar jela ya ki nong mi khmat chakdar bat thau an jong ka sarkar jela bat jong ka sarkar pedeng la jet de ki nong songsnong ki baladap khat prasnem karta kajing penthama ya kar company balang kala sander ya ka sanyima bat ya kar kom sensiar paj ba ha ka perthai keni ka reformation ya ka balang kala reform ro ya kar kom sensiar ya ka perthai ustot tu yo i ba keni kar kom sensiar ke dai kat kom ka tien ka jong blai nagatai ka ong haneng ka bangla kren uyo i ba ke dai bat ka tien ublai ha ka jingmat bo briu don kam bandan ya ka buram ka dignity la thau yo briu ha ka dur ha ka jing srem ka jong blai ubriu udai bandan ya ka dignity kom u jing thau bla thau ha ka dur blai batro ha ka wei pat ka liang ni dai ban kan mau ba uni u jing thau bala thau ka dur blai ulaham kumta kum ubriu ubalahab umla ban yat kat baman umla ban yat kat baman udan kam ban ai jing khen dan kam ya ka jing lai loi kum juro ya ka accountability dan kam ban ai jing khen ha ka ta ka rukam ka sinsiar pai ba ka long ka ba biang perla kat kum ka ktien ka jong blai John Calvin about your New York kirkam sensiar kum kajing sensiar la do marwai monarchy kajing sensiar da ki katto ka ni ki bakrau batri bat ka sensiar pat ba uyo i ba ka sensiar pat ba ka long ka ba khamba but Calvin u tha kumne the vice or imperfection of man therefore renders it safer and more tolerable for the government to be in the hands of many, that they may afford each other mutual assistance and admonition, and that if anyone arrogate to himself more than is right, the many may act as censors and masters to restrain his ambition. Kani kadai kajing John John Calvin. Balai Calvin khamjit eka sensiar pa ba ha ka jing i jong u yo breu kum u jing thau kum ala ong mentan u bala hap ha ka pap bat ba bon ki jing le bakla namar uta ulong u syakri u blai khnang ye ban pen bha ya me u magistrate u nong sensiar la thong dau blai u syakri ya blai khnang ya ka ban penbha ikinong sosnong hanrai lada men le yakabasneo ong pol to snow shir khaime
terus ngau syirkai me namar jura leno ya kawat lam namar ulong usyakri ublay ulong usyakri ublay unong penhiar keput ken ya kajing pensitam hauta bale ya kabasneo wat yakinong pensitam kala banlong wat yakinong hier tomorrow na penun kam no blay penun kam yu Nebukadnezar ban sempat yikibreo kijong kawaipat ka jingle hok ka jinglong bakodor tam jong kasan hima sima ka jingle hok kadai ka jinglong bakodor tam ka central value jong kasan hima sima ka jingle hok blay ulong bahok kum tau kwa ba kinok sunsyar ki balathong ki ba ulathong kin le hok hakajir sunsyar ka jingle hok ka bakat kum uding kot jong ublay hi kalong kadai banlong ka bakhoy ban yardai ki batlot bor bat ban om penno siliang yakaman hakajing bishar mikau tho utrai uwat ayuname try what ayuname hnai tang ban le hok bat ban age ya kajing isn ai bat ban yat le ret bat ublay jame ban le hok ban age ya kajing isn ai ban yat le ret bat ublay jame kini kidai ki qualities ki bangi dai ban pet David ula thau ye ka strategy jong ho ban yo e ka ba ukwa ka jingkwa jong u ka ba umtip hadu katno ka long ba sne long unconscious treasure ka jinglong thabia ka jingma di perkhat jong u unathan nong thulpa ukdau ya jisha amdan kanu kebala banpuri ya kamar ublay hanrai habau David ula pla da kabang ngala le pop yu try yitep haru katno uyam pa dono u David koi par ke kai kata kalong ka benta jong ka an ublay hakasan hima sima ka an ublay kasan hima sima kinong sunsyar kidai bantep iki an baro kat ki balabu na ka benta ki ba syong halor ka kat bat ban pentri kam ne ki Moses ka kitab Deuteronomy utha kan longro anda ula syong halor ka kat ka hima jong o ba un tho halade kan nokol na kani ka hukum ha ka kitab na kata ka ba hikmat kita ki lengdo ki lebi kan bat ba un paino nagata ka hukum syakaman lane syakadiang amla ban penbakla yiki norms yiki requirements yiki kendan amla ban penbakla nang sunsyar ki batip yiki an bat ki bom sumar ki kim dan hok ban bat ki sunsyar ki bom sumar ki bom uphold yiki an kim dan ka moral right banteng ya ka Diyos syar demokrasi ka biang ladangila man exercise sakta ka kam ki paj baro kinos syar kum ki syakri paj ba kinos syar kilong ki syakri jong paj ba kini kadai banlong ka man sem kinos syar paj ba kini ka servant leadership da thong oblay yo Nebukadnezar yo in Persia wa pan jat je ka Babylon ro itu baro idai ki ba oblay ubo babhala ne basneo kata kadai hapo kabor ka jong oblay kini kalong ka ba balang kadai ban hikai paj ba masuthu ba ka jingle persya ikinos sunsyar kalong ka jingle persya ya oblay hanrai hangni karan ka jingkeli
jingkeli ke mami ang ni hatu dai ban kongo ikino sunsia la ki kwa bande persya iki hukum boleh kene kalong jingkeli Jisu lahi kai to ayu kaisar ki ki jong kaisar bat hau blai ki jong blai kani kadai ka jing tha ka ba shai bo kaisar umla ban tuklar ya ka jia dai ki kristan bat ublai namar ublai ulong uba kidai ban ko ngo Kristan kidai ban ko ngo yo blai kham tam ban kis em jong ni ka perthai lada ni yo ya ka jing pelai ning ha ban sha kom ki matar ka jing tha ka rong ban ko ngo yo blai kham tam ban ni ki breu ha ba ya tang ko ki an jong blai bat ki an jong ki hima perthai ka jing ki pa ba ban kran ya ka jing si sha ki pan ba ki don ka jingkit kli ban kren ya ka jing sisa bat ban yeng borobor hakaliang jong ka jing ba ban don borobor haka sight of god ka balang ro ka dei ban pen scam ya ka hok bat ban yeng persya ya ka jing bom hok ni kan mau kumno unathan ula krau persya ya ka jing klem ber ka jing penya briu david elijah ula krau persya ya ka jing mane blai thau bat ki kam runar u ahab bat kan yai ne bam jukut an ino ya ke jing siar jongka ha ka wei pat ka jaj penriau an num dan syo kanu ka jaj penriau ka bakrau tam ni ka baklan tam jong ka perthai namara ki sngi jong kita ki su em an pen yang ka hima bat kata ka hima kan penwet lot ikini ki bor penjot ki bor nuklear baro ki badan mata ki santes ki khen batang khendiat second la ban thang du ego prathai hanrai kita ki bor nuclear baro ki don na ki lang hokti ki jong oblai swan pendan kam ne kata un intervene mo ka banta ka bakhado poi se kamta ka bakhado bat le se kamat pusan ka ba ni tan kamban ya pusan nga klambo ya jingkeli hanrei kini ka benta ka bakhado kalong ka badan kam ka jing don kam ya ka wat benia da kiru kam lane approaches lane perspectives ki bayadai ki balong relevant ban snot ho ya ka san hima sima ha ka jala lane hagari india barakawai ka jing don kam ya ka wat benia da ki theory ki approaches ki perspectives ki balong relevant ban sutho ya ka san hima sima haba perman ya ka jinglong ka sincere khadar ha ka jala jo ngi ha kini kisnam la i bakala her dor katta katta ka jing penan kam da ka bor pisa ha ki por election kalong kum balong ha israel ki sngi amas baki nong sincere bom hok ki ong bangin tie ti ki baduk da ka rupa batti ki bakerdo da ki juti sijur kajing wanra ki matre kam ki bala ban penlong kajing ki project ka balang bat kajing yalap ya ka gospel ki kedau ba ka balang ba ka judgment riwi ka don kajing ma amdai tang kajing trekam ko bor pisai ki por election handai kajing wanra ya ki policy ki matre kam ki bangi i kumba ka balang presbyterian ka badai ka pioneer organization ban kan tiu ya ka ribat ya ka judge kat no ka balang presbyterian kala contribute na ka benta ka nation building politics handrai menta kine kidan haka jima ka bakrao kapor kalade namar kata bandan no kijing trewat bnia halor kijing bar kijing ma ya ki baka judge benreo bat ka balang nakadaw kajing herdor jongka san hima sima kimi kini kijing ma ki rukom wat bnia nani approaches ni kitnat puli ki discipline ba fair kom ka christian social ethics liberation theology
social analysis. Kibes no bet, but ke imlang ka salang, kasanyi masima. Ngas ngau bakim day, ban kot tang ki seminary, but ki university. Lanor kita ki discipline, kawai pat katanat puli beratip kum ka political theology. Kalau Roysted hakiway kiri ka partai. Ka por kladai le se, baka balang bat kiri wadnya, kin penon kami kini kitanat puli. Kum ki atir bantai ya ke imlang kasalang. Ban pentmai ya ka sanhima sema. Bat ban penem ya ka balang. Kajing temu kalong kawat bni ka batai ya ka imlang kasalang. Ka pentmai ya ka sanhima sema. Bat ka penem ya ka balang. Niran haka demokrasi nila ia keban contribute naga mentagata. Haba mentang ia keren halor ke politics. Ngam sudai ban kier ia ke political theology. Te kum ka jing pen sngau ia ke jing dawa ke por ban ia sukli sia ke political theology. Ngan sat hang ni ia ke definition jong u Jonathan Cole. Halor ke ni ka tanat puli habawang. Political theology is a mode of political analysis that proceeds from the conviction that politics is embedded within the Christian ontology and shaped to some extent by a Christian historical teleology. La ban batai ya kasi baka political theology kadai kerkom bisharbnya ya ka san hima sima kaba mi na ka jing sngot hu bakan ya Kristan baka san hima sima kalong ka sandur belabu dau blai ki dan jes no ki dan je dai bar blai ki relate ka existence jong no ro ke dai dan je dai bar blai ka Christian historical theology ka thau ya ka jingai baki ki bacia ki jia ban pai siapa yang temu ulai lamang ban poi kan poi lengbau prau jong kene ka definition lengbau prau kene ka definition la ban ong ba ka jing sya job ki khasi ha ki English kam long claim ka jing bu bet ulai kam long claim ka jing bu bet ulai sngau bangila do ha ngila do sisa abangila sya job. Kalau bandong kaji penisitam nomor saya kata kapor, kadang kan national sin jong kaji mereka kasih. Keselong kalau long kan nongpa jong ke Assam province kentup ya kan North East India baru kawai, but ya keselhat hapo kaji sejarah ke English hadu nyau polais nem baru kawai kan North East India hadu selhat keselong kadai kan nongpa. Te kublai sibun temasan mapila ay kene kajing kene ke pepar halor ka phang ka jing hi kai ka tinu blai halor ka sanhi masima hangahi ngasno kalong ka basai habang pulena tu sedang hadu bakun ban ngis kem kan long ka jing sai na kam ta jing iwe pa iwe baro bat kum balong da resource person se ngin don ka ji fliu jingmon bat kam tam ya ka to ka page ke ban nhiều và na ka ba ka jing don kam ya ka jing wat benia de kirukom ki bede ban persuthu ya ka san hima sima ka jala itu lain boleh la pernah ini mengira perkhan ya kene ke dikai ke kiru lain ka kam hima sima ka ba resource person ina kurusan doktor di aran lain misnyo ban yo sibun ki ko na kadek prepare ko urusan hasil ko lain ko ini lain ko urusan na boleh nak kam ki nak kurang lain aktif ki kam ke ada apa nak akan boleh pulang ini babaro ka session kuan kan long for sibeje panpunya di Reverend Anas Molong chairman of SLD video pan puli badwai di Reverend FB babai maka Reverend Anas Molong chairman of SLD video pan puli badwai di Reverend FB babai maka Reverend Anas Molong chairman of SLD video pan puli badwai di Reverend FB babai maka Reverend Anas Molong chairman of SLD video pan puli badwai di Reverend FB babai maka Reverend Anas Molong chairman of SLD video pan puli badwai di Reverend FB babai maka Reverend Anas Molong chairman of SLD video pan puli badwai di Reverend FB babai maka Reverend Anas Molong chairman of SLD video pan puli badwai di Reverend FB babai maka Reverend Anas Molong chairman of SLD video pan puli badwai di Reverend FB babai maka Reverend Anas Molong chairman of SLD video pan puli badwai di Reverend FB babai maka Reverend Anas Molong chairman of SLD video pan puli badwai di Reverend FB babai maka Reverend Anas Molong chairman of SLD video pan puli badwai di Reverend FB babai maka Reverend Anas Molong chairman of SLD
Topik ka session kemarin kalau kita kapalan kamsan hima sima politics, but il terus person no dan BTS dan state. Kalau dikit jemput, ya jemput mana, ya jemput nuai. Ini penuai dengan buat supaya aspa artinya untuk kuat dengan kau minggu jamai apa lagi balak baru ada kena kau sebab kau yai. Raben desil kemudian eksmodal Juni. Nang yalam itu pesan bertanya satu dan buat ni bertanya dan kami ide mereka boleh program boleh. Kau dan jauh sekali kau buat kerja ni aku macam macam siapa bertanya. Bulan dan bertanya besar mana ada semua kerja ni. Irwai tadi kejiban jadi dua malam dalam kerja kita semua jadi kesebenar bertanya. Hari ini kalau kita kita jadi lomba usaha terhadap bertanya. Ni buat tengah jadi sekali kunci bertanya. Yang tiga yang sih berasa. Kemarin lagi nak kita kepala khane, mana yalam yang bos kerja job harga bersang juga macam ini. Pelagi Indonesia pun kerja tentang kerja bisnes patang macam Air berat yang kerja tuan bisnes kerja baru jauh lebih banyak sebab tu mesti bukan. Tu kerja jika kerja lagi di sana bagi lebih baru. Baru kita sudah dapat kunci kedua. Yeshua bengin jok bengin lek lama play ke jing duai. In sengap acha skor ka tu di kebenta nak ting ka bakhu jong play. Inti ni ka ong kom ne. Hakmi tam bene bangalasyan. Bo play lo thau hok yo priyo. Ki Henry kilawat bon ki boit. Anda kam tahu Darius siem lo tho sikta ki priyo. Ki jat ben riyo. Bat kektian baro, kiba syong hak hendau baro. Tu kacing suk kanang roy hapi. Ngabu ya kehukum, baha kacing sensya ke hima jonga. Baro, kibreu ken kenyuk, bat ken syepti hakmat ublay jong Daniel. Namar mau long ublay baim, bat banek cunom, badak hima jong. Anam penjat no. Bat kecing sencar jong kene hadu bakut hi upelat bat upen im bat upen long ye gidak la bat ye kecing pela haga peneng bat haga kendau ubala pen im yo Daniel nakipor jogising kum taung ni Daniel laman bha
haka jing sinsyar Darius pada ka jing sinsyar Useros unom Persia umensi mutrai wahanga na balo pensle nga ya ka banyalap ya ka gospel ke baduk lo pha yang ban banai ka cepelat ke balasat bendi bat ya ka jing penpek pat ke bamatla ban pelait no ke badon bat ke balaban ke shitong ban penbenai ke senam ke pediang hun ke jong trai nya le la hoplay ke jing doai nya doai ablay bakrau don bor baro mi badap ya ke beneng shin jorong khandau shupu sesisian pat kendra apa idon ka de ke yang tang khut ya ke jome ha ke sin shong ka baar jong ka ni ka awareness program jong ka sinot ke jongi halor ka phang ke benta ka balang ha ka kam sangi masima adwai kendra apa ba melorengkan adu bas dangkom ni adu kebawain wajongka yalam kendra apa yo syakri jome ba melakhat ban pensngau ke jing tho jing thar baro ke ba mel persat mesir pojo bangin yo ko trai ke jing tip ke jing jai bagumno nginang ka balang ban yeng ban don apa dengan ke emlak salam trai melapu ya ke jing sensyar ki khadar ke himak sima bat kumno ban punwan dur ya ka bat isne trai matang adwai ya rab bikini ki jing persyang ki barat ke jing kum ke sinan ha ka ban san dur pen bha ya baro ki ke badon hak mak jing kalong da ke jing harap ke jing Deng ba kan nika awareness program kan yarap ko trai ban kersiu thia engim ko balang ada me ko trai melakot mat pen bhapat ya kari nong we nang ba syakri jongme dan ya yarap kan da ba bhaingi ki bebat emat sa kan nika ri la jong pengindala ko trai ban long kum kinong snong ke badon ya kecikit kli ban pen bhapat ya kasen syar khada kasan hi masima yarap teran bang kata yang iwe Mengendala aku terai, ban penisi ke partai baru kue, baginda pediang ru, Yesus Kristus, ban itu ya me, lembaga cik majongi, kisah kiri kejome, ika bamalakot ban ngenya me, ku terai lada, kata kehima, kejong suyem Darius, kayo yang kecil sobah macome, lembau Daniel, aku terai baga cik kejongir, kan long sisa aku terai, kasaki ke bangin yang ban bahaya ka, terai rap nama kata. Dah kecil pensat bor ke jome. Ya ka melawan ko try ban ai kecil mah po jengi. Ban ai ker hai ru ya ka. Try tu isne yalam ya ka po bar ru. Ka bang sa jong de kecil syakri hi bar ko we. Ni ai tingi duain pan ke ne. Haka kertem do bo cuma Yesus Kristus ni pun. Amen. Teman-teman nya po no sekene ka phang kebenta kebalang ha kakam himasima politics mat ban ai resource person ilong pastor VTS Langsti itip baro ni itu baro I pastor VTS Langsti be sekretari jongka BSI Silong Auxiliary tengis ngoden bok bangi yo I pastor akan ekapor komta ban ngi skem ki pepar ka ba insai na kinlong ki jingkerku na komta ka jongi iwe priwe baroแต่กันนี่ก็พอร์กำตาชอบนี่สงเอชอบางอินITกันนี่ก็กำไอ้ปัสตอร์นี่รวยกันนับรวายอัสปะสันพุไลเจนกว่าบาจูงาดอนวันเกเทบูรอมเลบาSobat ai ko blei kerpang ru na bentah ke SLD department ke bala ai kini ka bentah nga tinyuma ke digi penya dengan sinot ngini puli kini paper pun bakalong le si hang yang tai ke don gijing batai ya ke bang amlak ban besuk lut kini ka paper ke jungi kasih jain tiap presiden sinot semngi SLD department ke business program juga selong zone team man penya ke gijing no senyang
Jang Sinot nak menang salang. Jaka kebelang Presiden Moprem. Agak tarik kendai Ogos arjar pesan ke paper ke baar ke sengi ke bentah ke balang ha ke kam masima politics sudah pulih the Revel VTS lang state. Kabalang bat kahimasima politics kiri art lagi pang ha ke babun ki kain baki long la ka jong bentah. Kamtam ha ke pulih putih ke academics. Lalu jinjau yaki bikidon bakimdon gejinga day long independent discipline. Apa dengan jongki? Lesi hadu mentaru ngin syam baki ya lang pede. Henry gajing sisya kalong babaro ar kiwan na kanong rim jong kajing long jongi gibriyo. Kalong ka politics ne ka balang. Kajing day ka balang baga politics. Kalau nggak berenkam bah banyatai haga jeli jongga pulih putih badaka imlang salang rugumju. Kini kalau bagajing sengutu bagajing syakri jongga balang kamdei bantam yuput jongga niam nanti theological matters hagwai pat kaliang don gibayeng haga nongrim bagabalang kamdei ban kim tang hai kam niam. Kabalang kadai ban smukia ban knier siki ke gi badawa mentah ke mlang salang. Kamtam ki kam himasima. Tang bahasya ban yatai halor kini ke bentah kan yarap bangin smutu ke kabalang ban ke kam himasima. Habaro ar kabayar ne kila jaka ki keren sapang ki riungai. Hakikam ki apostol lanong kepesan khatwe ka thok. Kajing siap ti nga makrau kalangat ha kata kabalang barok kowe bat ha barok ki bayo sngo ya ki eke teman mrei tang bat barok kita ki ani kan sepang ki bentuk ki barok kumta kani kabalang abaning kong kabalang akan tup ya barok ki basyani au Jesus Kristus kemungkin rahat bonong pedim klem da penya phe jai ben riu kejilong international nationality kakunhun balang lani ki kerdan ha kajing im Kikistan barok kini kikun ublay Galicia lai apun dia rupra bat gajing pentamai umen simbakut bala penya besap ha gajing ipat ukris rum riusan kalau nggak berenkam bantip bagaktian balang church ha kabaningkom kadai kadul jongka politik lani kahimasima Kaktian Ecclesia, ke classical Greek, kamtam kata ke Athanasian democracy, kam politics, ni kam himasima, udai Aristotle, hagis nam laispa prapusau hadu aspa arfu asau Kris, ubadai ningkong balapendan kam ini kaktian politics. Namaru yoi bagi beriu, yau beriu latau yau bandon ka jingadai para beriu ke social life. Ubatai bah ka jingadai para beriu la arngot lani palat omlaj na kakam himasima banya trei banya penbaha ya kalong beriu man beriu kalong ru kajilong beriu ban kwa brai ya kekerdan haki imlang salang da ka bayo ya kajing kersan ya kinia kajutang na ki para beriu kani kala pelong ya beriu ban bunkam ban wa dikilat gelenti ya ki bor snong bagi kenhun da ka baya saj ban pensong tu ban perolong ia kata kajing temu jongki kumta kani katin politics kalau wan naga katin Greek polis kabambut nongba lani ginong song snong bagi wei pagi kintin kum ka politaya kabambut karukom im kababaha kabamiat hagin nong hagis snong ginong nongba katan pas kawi kintin kabong ka politiumya kadai ka kam himasima ka bawanra ia ka borom ublay ha ka perthei lingbang ka hok ka jing sisya ka bakentiu ya ka long bri man briu sya ka dur balathau do ublay ka kamu Genesis iwe apun riu lagu pra kani baro kala man urlong habayo ka bor ba ka ikhtiar ban sensyar ka sarkar kumta ka kam himasima kadai ka rukom sensyar balaseng man penyat bat sensyar di upat ba
Ki political parties ki penpau ki mat terekam lagi manifesto jongki ban penbenai lagi jong jing temu pan mandra ye jing ki ha kalong brio man brio kampun sien ngin sem kini kin thop ya ka jing penbiang ya jing kam kum ka bam ka shong ga sa ka puli puthi ka kwat ka khia ba kiwi kiwi ha ka sin sha pa ba demokrasi ki parti ki di ban yo ka bor ba dei namar kata kakam hima sima la pengeringkat bat kecingkwa ye kabor hakispa snem khandri du arpo kikam hima sima la perking ya kajing sin sha demokrasi tanga ki lai teli kata ka banekong ka bathau ain ka bala krani ni pastor mene pen kemau pan penterikam ne ban execute ka executive bat kajing pisha ka kum ka ain ki judiciary kini ki le ki lai teli ki paya ka sensar pai ba tumala bengken sepang kahim kam masima kam dei tanggal legislature mo ke dei ki executive le ki mi ki betena ka civil service bagi bepai ya ka judiciary ki an kini ke juk ke pemerintah ka don sakawai pan utau paya besau ke badai ke media wala pendan kam wala kam don ha ka constitution meni win temasan dapat kelmau yang imo babun padang isu yu tangga kami dia tenrei kadau ka bakong santam bakom ki gestan kim dei man hem hakam himasima kadei na kajing trei mission banyalap gospel makapalang kita menyalap ke gospel lapan kerepang yang i ban lek sa ka berthei da kubor babha ha kajing pedim hau Yesus Kristus ya kajing pedim hau Yesus Kristus kajing sisha berktin ublay kampan sur man penyo ka bor sorka sensar ha ka sorkar ka ken shai bo ublay shimalong ba shim bakalong ka badon kam ye kistan penyo ka bor sensar ka baar u Jisu shimalawat ngajing pen kelai ka himasima shina penyesno ila di bakata ki zilot dan ki Bethlehem ki balong ki Israel ki persang ban mandra ika kam himasima sigi Jew u Jisu shona penslur igi sendran ban wat ya ki kerdan hagi kampai ba shona kan persya ye ka jingpan ben lanes dang ye ka jing ki pai ba persya ye ka sorka Roman u Jisu khot di kinong pop se ka jing kelak bamut balong ki nong song snong haki hima ki beneng balai ke ministry jeng ke apostol ke belahir pateng si kabalang kalong banyalap di ka gospel man penbahan na reform ya ka sorkar kajing hikai ka bible bat kajing doa ka himasima ki per bak lebak ki don kajing hikai baka bible ki badon ka mantuklar ka kam himasima tangba ha kajingnya kristan omla banle da ka bor kajing penkala haka kam himasima kala ban simply ya kajing kala ka bagan zaman sim ha kajing baha haba kajing baha kawan haka kam himasima kawan kata kajing sumuhun tangba kam don ka sorkar ka bala ban penkala ya ka do nu jugu briu tang ublei bala pen themai ka jigim ka bagan zaman sim ban syakri ye ki para briu kejubab ya kajing put haka imlang salang amla ban syam haki an ki kanun henrei ka dei haka doknut ki briu ki an kimla man petim yo briu bat ye kajak ben riu kajing kenia ka ban riu kajing kentang ka kubor ka gospel kan kut hakam himasima kajing kren ka politics kaya kersum tiak bakiriu pela politics make strange bedfellows bagi ong kala julong yagi beriu ka balang habagi sno aga politics kolong ka bajenjar ban penbenai ka gospel habadon ke persya yo kris kemenyo kinongrim jongi syapang kahima sima kila ban khanglat ya ki bamiham jingmut ladai yangi ban bud nuksa yu apostol Paul da kaba le iki ban penuan kampun syau Kristus Yesu kajing isi menta jong kabalang kami masima la pensong nongrim katian u blai blat ho bar kaba maham
Haba ki ba hok lanang penbun ki beriu ki sat kemen. Hendrei haba bomman usun syar ki beriu ki ut. Ke kita probab arkundai ar. Kadai kani kebenta ba kabalang kam dei ban di song klikti ba cepet kai. Kadai ban simenta haki politik haki kyap baro. Kabakren kut baka hima kakam hima sima. Kalau enggak bajebo nak yang politik sejati game kan bu jingma. Ka politik kam long enggak bajebo dei kikat tu kan ni let's say kiba pentingit. Balada ka politik kalau enggak bajebo Jesus lakhat ia ka balang ka pambuat ikistan ban sat khu ia kani ka sniu baka sme. Ka tu kan ni bentang ka sibu ni beningkong. Ka kami himasima ngin lap balatho aga Bible rum khatlai iwe bat Petrus kunto. Kini ki benta ki khat yangi bangin ko bangin burom yaginong sensar na mar ki dei ki bala aibor do blai. Hakika iwe ar Samuel ki sim menong ishar ki tho sapang ginong sensar. Hakitab Genesis ba Daniel ayat ho sapang ki riu blai. Hapadeng ki ba mani blai thau. Kabar ka Bible ka tho syai baki kistan ki long traish nong hapadeng pada khando ka dual citizenship Ephesus ar kandai. Kabamut ngidon ka benta hagari ka bangisong isa bat haka himau blai ka maganda mesim. Ka jingkit kli ba jingko jongi kalong ya ka hukum blai bat ka ikhtiar jong kijing sensar perthai. Haba member of parliament William Wilberforce ula kelang ka bambuat house stamp kat nyo spa prapo. Ula kli jing mut na Reverend John Newton unong khai mara ba menshua belatho itu kijing rumah Amazing Grace mo jing ai ke bekla la ka dei yo u ban ino ikam himasima lani menteri no tang ikam balang. Newton u ai jimut wong kumni lesi kadai kamon jong ublai bu unya ini como politician. Wilberforce ula yakun san posnem bak ka British Empire ban penlai lo yagi beriu na ki jinglong brau. Lada dai na uni ubalamat ijing ka arsin lesi ka Europe kandang yai beteng ha ka jing bu merau. Ka history jong ka Reformation ka yatho kumni ka Anglicanism kami hakajing sensha jong King Henry bopra bala sengi ka Church of England kum ka State Church jong ka Kingdom of England. Hadu menta ka Church of England ka idan menta haga British politics. Ka Southern Baptist ka badon bat per king ya ka jinghikai ka Bible. Ka Kristan ya ka Republican Party ha USA. Ka Church of Denmark, Church of Iceland, the Church of Norway, kidai ki Lutheran state churches. Ka Calvinism kadai ka official religion juga Netherlands. Ki conservatism ka Europe dan Amerika. Ki ya dan benta hakikam himasima bala pensong rim nong rim na haka Bible. Kini ki ai jingmut ha ka baya dei baki issues jo kimlang salang kum ka abortion ki jing paphun ka homosexuality ki jong kasang bat ka public education bagi la sim nuksa na ka testung merim bat batamai pesan kum ka balang dei man no senyang kami masima lani kam thau ain kani kalong ka perthei ka dei kani kalong ba ka perthei ka dei ka jong oblei ya uba ui inyokor ia kajing pelong berkreasi ni bolak kawai. Ka Bible na 12 sedang ka tho sapang kajing ini pana beriu. Ka sensar khadar ka mencablai. Kini kikin thup ia ka baha ka miat ka long beriman beriu da ka hok ka jong blai. Ka man riu ka jing long trais nong jong apostol Paul harum ka plila yu u bania sai na ka matai ladi. Bat na ka menta ka jing roi jong ka balang ru kam ke apostol. Esngau bakalalong kajing kerku nam ta jingi iwei pat iwei bara. Kabarin kong ni sau terpau yang kajing sengamu
ya kinong hikmat kawan na presbytery berber badan na fraternity ki presbytery kawan dia orang lang akan dipor pembukaan dan dari bagi menang tolong yang mereka awalnya program di dalam baca apa ni membau ai mulai ya kinong sementara kinong kulit wai hak asisten pengkong bakabaan Bakujur di resource person di Jurusan Dr. MTRM online bagi Reverend UTS Langsti. Manasnya kita perlu sebut kepor kata thought dari beberapa kebayar crowd berkemaci terlihat terkur yaitu Jurusan bagi Pastor Penegak Sekri Yulen dan Kasat Apelen Kebutuhan IIP. Ingin dua dari dua yang bagi terus Pak Lagi Putra.